Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki paidbah nongshong shnong ka jylla Meghalaya ha kiba bun ki jaka hynnin ka sngi 17 tarik u Naitung ki la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 183 snem jong u khlawait ka ri u Paiem Tirot Sing, uba long u Syiem ka Hima Nongkhlaw. Ha nongbah Shillong, ki seng bhalang ba kynthup ïa ka FKJGP hapoh ka jingïalam u Bah Elton C Warjri, Assistant General Secretary, ka Khasi Students Union hapoh ka jingïalam jong u samla Lambok Starwell Marngar. Nalor ki nongïalam ka KSU barim bad ba mynta, ki la don ruh ki seng saiñ pyrthei kynthup ïa ka UDP hapoh ka jingïalam jong u Bah Paul Lyngdoh, Working President, kumjuh ruh na ka PDF hapoh ka jingïalam jong u Bah Hamletson Dohling, MLA, kiba la leit ban buh syntiew ha u mot jong utei u khlawait ka jaitbynriew uba la pynïeng ha madan Ïewrynghep, Laitumkhrah, Shillong. Kane ka dei ka sngi lyngkhuh sngi ïap kaba 183 jong i Paiem Tirot Sing. Bad na ka liang ka jong ngi lang baroh ngi la ïalum lang khrui hangne ba na ka liang ka jong i, i dei hok shisha ban ïoh ïa kata ka nam ka burom ïa kaba ma i i long sha ita i Paiem, uta u khlawait jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ba sa shisien pat kum ki seng bhalang ngi la lah ban ïalum biang ban ai nam ai burom ïa i ha kane ka sngi kaba mynta. Hooid, ha ki por kiba mynshuwa ngi tip shaphang ka khana ka jong une u Paiem Tirot Sing. Ha ka por ba ki British ki dohlieh ki la ïaleh katba lah da ka buit poh, da ki buit kiba pher bapher, la ka dei ha ka pisa, la ka dei kano kano ka bynta. Hynrei u Paiem Tirot Sing u khlem pyndem lane u khlem shet ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te nga sngew ban ong kum ki para ri, ki para doh para snam, ba kane ka sngi ka dei ka sngi ban tbeh jingshai lane shakhmat na ka bynta ba ngin ïakhun shuh shuh na ka bynta ka daw bah ka daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga sngew ban ong ba ngi sngewkmen shaba palat ba kum ki khun, ki para samla, ki para doh para snam kiba dang don beit ka mynsiem ban pyndem ban ïaleh ïa kino kino ki issue kaba ktah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngew ban kyntu ïa ka sorkar ruh ba ka dei ban ithuh kyrpang bha ïa u Paiem Tirot Sing namar ba katba ngi dap ïa kane ka sngi kha ïap jong u Paiem Tirot Sing ngi i ba dei tang ki seng bhalang kiba mih shakhmat ban ai nam ai burom ïa u. Hynrei na ka liang ka sorkar ngim ju i ban don ïa kita ki jingleh burom ïa u lane ban don ïa kita ki jingleh ban wan ban buh syntiew. Hynrei nga sngew ba ka sorkar nangne shakhmat ka dei ban ithuh kyrpang noh kham janai shuh shuh ïa u Syiem Tirot Sing Syiem. 183 snem ngi la kynmaw ïa kane ka sngi. 46 snem ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, ka jylla Meghalaya. Hynrei sngewsih ban ïathuh ïa phi, ka sorkar katto mynta kam pat lah ban don ban thaw ban pynïeng ïa la ka jong u mot dur. Kumba ïeng mynta hangne ban kynmaw burom ïa ki khlawait jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ai ka burom, ka jingkhublei ba kyrpang ïa ka Khasi Students Union kaba la shim ïa ka bynta kaba khraw ban tei ïa u mot u Tirot Sing Syiem, u Okia Nongbah, u Wycliffe Syiem, Soso Tham, uba long ka dak ba ka pateng ka pakit kan ñiewkor kan tip kan ithuh ïa ki riewkhraw jong ka jaitbynriew. Ha kane ka por kum u nongïalam uba im ba la heh ba san lyngba ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam hapoh ka KSU, nga ïoh ban don bynta ban buh syntiew ban kynmaw burom ïa ki khlawait jong ka jaitbynriew naduh u snem 1993 kat haduh ki sngi ka por ba mynta. Ka dei ka kamram jong nga ba mynta ban pynthikna. Namar mynta phi tip nga don hapoh ka sorkar, nga long myntri sorkar u peit ïa ka Urban Affairs. Ngan pynthikna, ngan ïit ka jaka kaba biang hei dei ba na ka sorkar ngin tei noh ne ngin pynïeng noh bad nga angnud naduh ka mynsiem jong nga ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban pynïeng ïa une u mot dur jong u Tirot Sing Syiem, Ngo ki rangbah baroh jong u Patton Sangma hangne hapoh nongbah Shillong. Ngan sa ïakren bad ka kynhun cabinet jong ka sorkar, ngi donkam ban tei ïa une u mutdur uba ka sorkar ym dei ban kynhun tang ban ai shuti ha kine ki sngi khraw. Hynrei ka dei ruh ban pyni ïa ki mat ki jong ka lyngba kine ki mutdur kiba long ki sakhi ba ka jaitbynriew jong ngi ka don ïa ki riewkhraw ba dei lyngba jong ki ngi ïa daw, ngi ïa bok, ngi ïa rwiang katto katne sngi ka por ba mynta. Ka long kaba donkam bad kynmaw ïa ki riewkhraw namar ka don ka jingong ka jaitbynriew kaba mih leh ka dei ka jaitbynriew kaba jam daw, ka jaitbynriew kaba mih khih ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Nga sngewkmen, nga sngewburom. Ki don ki seng bhalang ïeit jong ka ri Khasi jong ngi. Ki khih ki leh na ka por sha ka por. Na ka daw ka jaitbynriew jong ngi ka long ba ka long mynta dei lyngba ka jingkhih jong ki seng bhalang. Kano kano ka seng, kano ka jylla kaba mih khih ka dei ka jylla kaban shah ñiewbeiñ bad kaban shah ñiewpoh. Hynrei ha kane ka por ngi don ka jingkyrmen ba da ka jinglong active jong ki seng bhalang bapher bapher kan plie ïa ki khmat khamtam jong ngi hapoh ka sorkar ba ngin leh kiei kiei ki kam ban pynmyntoi ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ïeng ha syndah jong une u mutdur ba shyrlieng jong u Syiem Tirot Sing ka pynkynmaw bad pynphalang ïa shibun kiei kiei ki jingjia ha ka mynnor. Ngi sngew ban ong ngi dang sngewrem kum ka jaitbynriew bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew haba ngi kut tang ban kynmaw burom ïa kum kine ki riewleh. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingtreikam, ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingsynñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ngi sngewthuh kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, lada ngi don ha kano kano ka bynta ruh, ka dei ka kamram jong ngi uwei pa uwei ba ngin leh la ka jong ka kamram na mynta ban pynneh pynsah ban ïada ïa ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka jaitbynriew ka ïaduh ïakynduh, ka shah pyntyrha ha kiba bun bah ki bynta, la phi phai na sha kadiang na sha kamon, na shadien sha khmat. Ngi ïohsngew jingud jingnam, ka jinggang shla jong ka jaitbynriew kaba don ha tmier jong ka jingma, ka jingshah tyllep jong ki briew na shabar, ka jingshah khñiot beiñ ha khaïi ka pateng, jingshah kñi jyndet ïa ka synshar khadar bad kumta ter ter. Ka dei ha ngi ki long kynti kiba mynta ïa pyntyllun ïa kum kine shyntym jong ka jaitbynriew ba ngin mih lang shakhmat, khlem da thew, khlem da woh, khlem da ïa than ïa kano kano bynta. Hynrei ka dei ka kamram jong uwei pa uwei u dkhot jaitbynriew ban shim la ka jong bynta, ban ong ba nga dei ka kamram jong nga ba ngan leh ei ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kum ka seng kaba ngi la tyllun ha kine ki 40 tylli ki snem, ngi nang bteng ka jingïaleh jong ngi kum ka seng na bynta ki issue ba bun kumba ka seng ka pynsngew sorkar na bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ko ki para ri, katei ka khubor ba nga kwah ban ong ka long, ka shi snem mynshuwa bad da khyndai bnai mynshuwa ngi la pynsngew sorkar ïa ki bun ki issue. Bad kawei ka mat kaba ngi pynsngew ka long ba ka dei ka por ïa sorkar ban pynkylla noh ïa ka rukom thungkam thungjam kaba khuid ka suba lyngba kata ka MPSC. Namar kiba bun kim don shuh ka jingshaniah ïa ka rukom thungkam thungjam hapoh MPSC, ki ong kiba bun ki rung tei lyngba ka jingkhang dien. Kaei kaba jia ha kine ki khyndiat sngi ka long, ngi nang pyrkhat ba ka sorkar kan sa pynkylla ïa ka rukom thungkam thungjam, kan wanrah ka lynti kaba shai. Ngi ïohi pynban, ngi sakhi pynban, riew pynban da petrol bomb hangtei hapoh MPSC. Kane ka long kaei kaei kaba ngi sngewlyngngoh, ka sorkar kan kyndit bynriew. Namar lada ka jingshah kawang petrol bomb hangtei, ka don ruh ka jingsuba ba ka don ei ei shalyndet, ka jingïasih kaba shyrkhei bad jingïaleh tuh kaba shyrkhei ha liang thungkam thungjam. Na ka liang jong ka seng ngi ïeng skhem halor ka nongrim ba kum ka seng ka ju ksai ki bun bah ki issue jong ka jaitbynriew. Ngi khmih lynti bad ngi dawa sorkar ka dei pynurlong, ym ka jingdawa jong ka KSU. Hynrei ngi buh ha khmat sorkar ka jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ka jingud jingnam jong ki khun samla wat kam wat jam. Ai ba ka rukom thungkam thungjam ka long ba khuid ba suba, khlem da shah liang ïano ïano. Namar lada phi phai ki samla wat kam wat jam ki la pyndep ka jingpule bapher bapher kine ki sngi. Ïoh ngi duh jingkyrmen. Namar ngim shym la ithuh ïa ki officer, ngim shym la ithuh ïa ki minister. Ngi duh jingkyrmen ban ïoh kam ïoh jam. Hynrei ka kyrwoh bad ka khubor jong KSU ka long, ai ki ban ïoh rung ha kam ka jam, ka dei kita kiba tbit tam, ym ki ïoh rung lyngba ka jingpyntip lynti jong ki minister, jong ki officer ter ter. Pynduh noh shisyndon ïa kata ka jingpyntip lynti jong kita ki myntri sorkar, hynrei ai kita ki samla kiba don hok ban rung, ka dei ki samla ki tbit bad shisha. Khnang ban ïoh ïa kita ki samla ban la ai sha ka jingshakri ba paka ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka sorkar. Kynram kynram ki snat treikam la ka long pule puthi. Namar ngim don ïa kita ki briew kiba tbit shisha ban treikam. Ngi ïa ud na ka por sha ka por jingdukok jong ka education ter ter ha kiwei pat ki kam. Nga sngew ban ong duna palat kita ki samla kiba ïoh rung mynta. Dei hok ba sa duna namar bun sien ngi la ïohi sakhi kiba rung kam bun sien, dei tang kito ki lah ban bei pisa, dei tang kito kiba don jingithuh minister. Ka khubor kaba shai jong ka seng ka long, ai ba kine ka raibi, ai ba kine ki kynram kynram ki ju mih na ka por sha ka por, ka sorkar kan pyrkhat thymmai, ka pynpaw thymmai na shakhmat, khnang ba ki samla wat kam wat jam jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kin don ka jinghun bad kin don ka jingshaniah kaba pura ïa ka lynti treikam jong sorkar. Lada kynram kynram jam kteng, nga sngew ban ong kan sa poi ma ka por haba ka jaka ki samla kin shu pyndonkam da u khulom. Ngan ong ïa phi kum para ri, kan sa poi ka ïa ki samla pyndonkam da ka tiar ban jubab ïa jingeh ba ïakynduh na ka sngi sngi. Ka seng ryngkat bad jingtreilang jong ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngin ym shong klik kti halor kino kino ki issue. La ka long u pud u sam, la ka long ka issue mynder kaba nang ïakhih na ksar na ka sngi sngi. Ha kine ki sngi ban khyndiat kiban sa wan, ka seng ngin ym shong klik kti, ngin sa jubab ïa ki kam kaei ba ka seng ka don ban kren lyngba ki kyrwoh, lyngba ki kam ba ka jubab sorkar lada ka mynthi halor ki mat ba ka KSU ka dawa pynsngew na ka por sha ka por. Lada ngi khih ngi sar, lada ngi ïakren na ka por sha ka por, ka jubab ba ngi ïoh na sorkar ka long, bun sien ki dkhot jong ka seng ki hap ban rung sha ka long. Kata kam dei ka jingpyntieng, ka jingpynsngewsih, hynrei ka dei ka jingai mynsiem ïa ngi kum dkhot jong ka seng, ngin ïa khih ïa ksar namar ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sorkar mynta ba i bun sngewthuh. Ngan khot mynta sa i samla. Ha kane ka por ngan khot sa i samla Augustine. Hadien kane. Mynta pat. Hadien kane.